Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kinongkit kam ke Voice of the People Party kilahap ban pak maramot no ya ka Rynsan ba Shong uba Ardent Miller ba sayo moy namar bala Shong senjor namar ka jingbon ki Paidbah ki balawan ban ai kublai ya u kani ka Rynsan la shna nadu ka arpu lai terik jong jemang kabari ka sngi Sdang jong ka jingya ki uba Ardent ba la haban maramot no mentaka step ka arpu hundre terik u jemang. Tolong apa kak? Ini apa dong? Bas. Tambah. Apa dong?